Fibro saya simpat kami besok kemen ni fibro te menta kamut ti kibanang ya wan tre wan kata bawi wan ya wan hat pinang ya that ya jeram ti pej melen no dakan ni ke video jong ba deng do todong ti menta kasngi ke jeng pulie ke de na ka kitab u ko let kal nong ke ba ti ya ke ba ngi perkhat borobor ha ka jeng em jongi ki brio bun sien habangi perkhat ngi khuslai ngi sngausi ke jeng mut jeng perkhat bun ki bangi syam ke jeng em jongi ki bala de blek ni bat ya ki badang ja la ni ki ban sawan tie bun sien ngi perkhat ya ka ba la de blek ru bun sien ngi klet handrei la ngi perkhat ba kum ki brio ki bangi mat ka jeng jenjar bat ka jeng em ba malakasngi la ngi pensyong nong rem ban ngi perkhat ba tangi bala de blek ru msola ban perkhat tie saya ke ban sawan manu ban tem uai ban tem kani bar khot ke syong hi tang ha ka jeng ka jeng la ka jeng ublei chano unyalam bat manu ban tem kanos nem ngin em bat lanu ngin ya bat katang don batem tie handrei ya ka bala de blek baro ka bangi ngi syam la ngi man ha ka jeng bangi kendu dan teng ha kajing syam jungi ha kajing snuthu jungi mo ba ha kapor bangi mat kajing sngo ba kat no kamen sim ka kamen teng ha ki por ba lit no te kamut ngi kwa ban yo byang ika handrei dan teng pan ha kapor bangi mat kajing jenjar ba kajing sngo si ha bangi kan mau ya kita ki por ngim sngo la su ban klet bat teng kapan perkhat kapan khuslai ba ada mansua jakum tu mentalong kum ni ti danru kapor ba ban samrki ki por balalek ki ba penpu samrki ya ki por baro ki bangi mat ka jing em ko jungi ti teng alam marui bali ba ngasai pu samrki alam marui namar ba ki por balalek baro teng wat ya ka ba ngijau umat ru ha ndang perkhat menta ngapu samrki don teng kapur kaba ngijenjar ru ndang perkhat menta ngasu pu samrki nganle kumno tie don teng ru kipur kiba ngirki kanang pen pu samrki su yanga tie dena takada ba ha ka jing em jongi kibrio bursin ngimat ki paro ladengi perkhat bahan adu dang kena ngalong kumtu ndang la sedang ki samlang ngalong kumtu ndang along samlang ngalong kumtu ndang la arang ba ngalong kumtu ti kayat hadu menta ti kartarang ba pura ro ngampat dadei handrei bali pedengai perkhat kumne ngam sotu ti teng haba dan kibrio ki bitar ki dom mo abang ngakren nomor beli teng long bang ngakren tangdap mo andre mende bang ngakren tangdap ade hi ki jengkran ade hi ke jengmlian bang ngakren dan teng kibrio ki mong ti andre bangat dai kran itu khana ru ngamnang ra ban itu kana makren kibrio ban ya ban bang nia la ni ban ai muslim muslang bang kibrio ndinga ai tubak kibrio ki mong ti dina takadaw ba kasi perkhat ngamnang ra bangan ngan keren bakran ki kiwe mo ban keren penaet ani ban keren jalani ngamnang ti ngade bi bro ba ai tubak pe takadaw bun ki bro ki among ti menta kani ke jeng pulie ro menta kamiet kade na ka kitab jungko helan ti na ka lenong banongkong nadu ka dokot pakan riu hanre na ka lenong ba hadu kalnong baar ka dukot banangkong hadu ka dukot baar pun rio ti tos ngap ngin ya pulia menta kami na kanika kitab jungko hlan te ngalaong halade ngalayo cingstat sikat de palat ya ka bangalayo baro kitu kibahaswa junga ha Jerusalem ban nglapana sibun ha ka jingstat ba ka jingtip handrei haba don bun handrei andang la plet jingmut ban itu ya ka jing start ba ka jing tim ya ka jing lamer ba ka jing bi
ngala siam bakane baro kalong tang kajing ebe ekali habadon bun kajing start hangta bun kajing khuslai kat banang bun jing tip kata nang bun jing ngausi kani kumba kajahi haka jingmut haka jing ngotho junga haka jing junga kalong sisya kumta habadon bun kajing start hangta bun kajing khuslai kat banang bun jing tip kata nang bun jing ngausi ti dena kata kata ba habangi perkhan ya ke kebala tho hangni kai tengku bat kathau ba ya kajing jungi kajing junga simen ini kajing jung ubri simen ti dena kata kata ngala ong haladi syu ngan persyang banle sngobha ngan pet lada ngayo jing kemen kaju hi kanieru tang kajing thali ya kajing reki ngala ong kalambir bat ya kajing le sngobha pan le ayu ngala rai ban kemen ya kamet dakawan wat langadang nap hi ya kajing stan nang ta ngala wat ban ya bang sabat kajing biet bandup syam ka kababha baki brio ki de ban le hasla perthei haki khandiat sngi jong kajing ngala tre ki kam ki bakrau ngala te ki yeng bak ngala thung ki briso wan ngala sina ki person tio bat ki perso bat ngala thung ki ding so harukom ngala thau ki pung ban ai ya ki briso ngala thiet ki mrau chenrang bat kanthei bat ngala don ru ki mrau bakha hayeng la jong sikroi ba ki kanhun jingri bat ki kanhun blang ngala don bat 4 judon menu ubakat mga ha Jerusalem ngala lom chisbing karupa bat kaksiar kispa jong kisiem bat kijala ngala yo kinong ruai senrang bat kanthei bat harukom kijing pensngobha jaj pajaj kumta ngala kala urat ba bat dan 4 judan menu ubakat mga ha Jerusalem bat kajing start ru kam sema ino yanga kat ba kwa ka khmat ngala pen hun kat ba kwa kadonut bat kadonut kalas ngohun ba ngayele sitom kani kalong kabainong na kajing le sitom nang ta ngala syong perkhan ya ka ba ngala le ban ya kajing le sitom banyo yaka bet baro tang kajing suda bat kajing ebe ekal syam phoida ha kani ka perthei kumta ngala phai khmat sa shaphang kajing stan kajing lamir bat kajing bi da shisha bobot pateng yus ayu ula banle tangi ka ba la le lupa ngala syam ba kajing start ka khamkor ya kajing bi kumba kajing syai ka khamkor ya kajing dum uba start uyu ijingai uba bi uyat yongyen Handrei ngala yui babaro arngun kia poi haju kumta ngala ong haladi kata kaban urlong ha ubiet kan urlong hangaru te kumta kan mantoi ayu bangan sngostat kanieru namar kata dei hi kajing bomler jungki eki naba ya ubastat ne ya ubabit an omsa kan mau an omsa jingkan mau bat hadien habut ya baro arngut nsaklet adur lanot ubastat unsayap hikum ubabit adur lanot ubastat unsayap hikum ubabit kumta ngalakala isi ya kajing namar nga ijli ya ka balale hakani ka perthei dasisya baro tang kajing suda bat kajing yebe ekale ngalakala isi ya kajing le sitom namar ngadei ban ino ha ubriu uban yo pateng batip lada unlong ubastat ni ubabit handrei salong kenrat khamakha ya kabang la trei sitom da kajing stat lajong ha kajing kaneru tang kajing suda kumtang la diaw mensim khat hala kajing trei sitom hala kajing namar ubriu uba trei sitom da kajing stat kajing tip bat kajing sian udai ban ino ban mantoi ubriu uba semlale sitom kanieru kajing bom ler bat kajing bom songhok bakrau lamantoi ayu ya ubriu
ban le sitom bat ban trei duki ha kajing im da sisya ubrio udap tang da kajing sitom kajing lang a man sim lan ter kisngi bat man miet yo thia kaneru tang kajing suda amdan jing sok ya ubrio light na ka babam badi bat ka bahun ya kajing trei kaneru ngayu i ba kaneru ngayu i kawan na kakti ublay namar haba paji na ublay ubala ban bam ne ban hun sim ya uba ublay umon ai jing start jing tip bat jing kemen ya unong pap ai ke jing sitom ban lum bat ban kensiau na kebenta ubriu uba ublay usngobha kaneru tang ka jing bomler jong ki eki ban ka jing ebe e kale kani kajutang ublay kani kaktin ublay nasngongu yo ublay ti menta haba ngisyam ka ba latho ha kani ka kitab ko helen ti menta kamut kaba ha kajing im jungi habangi perkhan ngi puson yala kajing im lajong simen Bonsin ladangi tumu kumtu kakalano da kumtu ladangi kwa ngila kami bakan long kumtu kam sem la long kumta hante kalong no da kumwei ti de nang takadaw ba habangi perkat ki ngaspo samraki lamarwe namar ba lada pila plan lupa bakan long kumtu kanom long kumtu kalong no da kumwei pan lada pi plan da kumtu kalong no da kumtu pan ti menta hakajing im jungi kaba malakasngi kamjudan reka kabakat bangi tumu ka urlong bat kaniehi ladang ngimla ban kenmau lani ban aingu aidam yu ublay ti kanom poi si bunsin kana pendom penban ni kemen sim jung ubrio nama la tumu kumtu long do kumtu tumu do kumtu long do kumtu ti ngangan ong pi ba bunsin hi yaka ba ubrio ukwa kambun hi kamju urlong kat kumba ukwa ti dena takadaw da ka ba pi pencong nong rim da ka ba pi perkhat da ka ba pi puson bat da ka ba pi pimdan kanu jing kwa arha lani kata ka jingle jubor da ka ba pi sngap ban pi yai up be hadu ba ukandrat hi le na ka banta jong pi kata kan khambha sibun ban ye ka ba pi le jubor ti dena takadaw ka jingle jubor jongki brio kajingle jubor hi kamjura kajing bha ban kajingle jubor hi kaba le khlem perkhan teng kawara panban kajing sngosi tenre habang ile kanu hable da perkhat da puson kan amde ban chule labla eki boro ti habang ikran khanaru habda perkhat ubrio hi usngobiang be hala kajing perkhat lajong henre ublay pat uthewi kado not ti na takada ba habangi kran ye khana borobor bon hi ubri ubas ngau hak yaladi najrong karong kadai kaba shida kadba hakaman siempat amdan ba yu mono ubahan usni ti bonsin ka sejja kumta kajing imjungi dang nangkong lada 4 yo thok yu syukur ti ani ki bahasi sha kadai thuk khanaru ani ni kajing bha nda haba kila yu thok yu syukur pin satip sisya baki kran ru daki kentien ba penmong ban ki kran ru daki kentien ki ba pin om la ban mudur ba kin kran kumta ti dena takadaw habangi syam hakajing im jungi ba mana kasngi ba kalong thik kumya ubrio bapan kaliang dani ubrio bapan pisah kaliang mo dampat yo ti kamut ukuran thik kumba basida ba andre nda ulayo ban panpai ke pisah pan dapan kala ita ibrio ba iba usim kaliang uta ubrio uli thik kumba udai hok e kata pisah ba usim kaliang de kibrio ti de nak takada ba kasem jing yangi hakane ka juk ka jungi lane hakane ka perthai ka bangi ngi em ladang ngi ngin sngo thu sibun ya ka ka hok jung kiwei ban ya ka bangi krani ka hok la jong ti kan khambha sibun ban ya ka bangi krani ka hok la jong ti ngi klat ka hok jung kiwei
ti kani ti kanang pensa dum susu ti ladang ngi sngo thu ya ka hok ka jong ki wei ti kamut kata ka hok la jong ru kan sawan pai hi handai ladang ngim pat sngo thu ka hok jong ki wei wat perkhat ba kata ka hok jong pi kan pai pi ti ngang sngo thu ya ladi namar ba kamantoy re bangin sngo hok kamantoy hiru bangan perkhat ya ladi bangade ubru ba hok namar belai ba ngatip ya ladi bangade ubru ba pap ngatip ya ladi ngade ubru ba duna ngatip ya ladi bangar duna lot na dong sedong takada ngam sngo ram re kata ka jing ben jong kita ki bru ba hok lani ngam sngo ram ya ladi ba kin kran ben kita ki bru ba hok namar ba maki tikil atip ba ya ladi ba kidi ki ba hok ngati ya ladi ngam patip re bangade ubru ba hok ngampat nget hiru bangade ubru ba hok namar balai ngade tang ubru empat don mano balak banjot senga ba ban ong hang ni ba ubadeng ba hok ngam simla anget yala dia ba kibriu ki ba mudur ba sngau hok ki ong ngang la dap ong da ki kentien ba bon sin kumno kim sampang namar ba yala dia ngade tang ubru baduna yala dia ngade tang ubru ba pam takada de ki kran kumno ngam ju sngau ram namar bale bangade tang ubru ngalong bangade tang ubrio tia dena takada ba bunsin ha ka jing perkhat jong ubrio hi usngo ba ubyang tang mangahi ba biang mangahi ba tiplot mangahi ba start mangahi ba kumta handre ngan ong yupi wat ngang ngam nut ban ong ladang ngam pulie ka bible ka jingmut jing perkhat junga kalong thali ngamla ban keran i namar kami hiru kata ka jingkran jing khana junga handre habang apej ka pulie ka sawan ka jingmut jing perkhat kata ka jingmut jing perkhat pan kalong be kadon ka ba ngasngo ya ha ka jing im la jong ti ngai share lang yela di ka ba ngang ngasngo thu ala di ti kemut ngasam lem ye piru ti kemut ngam perkhat pa de ba pies ngo thu lut baro lani ngam perkhat pat ba mars ni keran pinies ngo thu namar bari yala dia kebanga ngakran tip ngakran ni kebalat ni kebadai ngam tip ti kasyong hi ha ka jing ya perkhat kasyong hi ha ka jing stu la ti ngabun sien ha ba ngakran ngakana aju kali wadi ki kon wadi katanga ngakran ni kebalat ni kebadai ni namar ngam sung thu ngakran ni kebalat ni kebadai ting teng along thikum ubri uba ngam tip ngale kebalat ni kebadai ti namar bali bangade ubrio ti kai ka jingle ka jingkam jo aro asngo bakalong gumta ti teng ki brio pat ki keno lada ki kran ki khana kumtu kasngo thi kumba ki la panlong blai yanga handre ngang ong ipi ngang am dei ublai mo waju ong bo badang do todong du ublai handre ngang kran ipi kum ubrio ti hala ka jing perkhat baro hi ublai ukam khun ya baro ublai udai khun ya baro namar dei langba jong ublai hi ngi wan brio kari sla perthai ti de na takadaw ngi baro ngi la ban kam yala die bangi dei khun jong ublai namar bali klam ka hukum ko jong ublai ngi la ban im ne sla perthai ti de na takadaw ba ngakran yala die kumba ka jing sngau la jong handrei amdei ya baro yodon borobor ki brio don ki ba ngomong i kata namar ba ngai la dia ngala ngaong ba ngade kun jong ublai namar beli kram ka hukum jong ublai ngamla ban im ti de na takada ti yaki ba ngia share lam ya pen ilem mentaka miet ya ka ba ngapuli mentaka miet naka kitab jong ko hlan ti sap snap saperkhat sapuson ti kentien ki babunia jonga saperkhat imapi da kabadei pediang kebalaj berat kata kadika jing sngotho ke jongpi ti ya ka ba phi osngau na ka bible na ka jing puli na ka kitab jong ko hlat sai perkhat sai puson himapi namar balei ngar ngade tang ubrio ti tangkini kentien ko blei sibon ni pibro tiasuk kamet besuk komen